Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka konvener jong ka thama urangli juki ka kong Angela Rengat menta ka sngi ka hanyotrik bena jeleu arajar arpuwei kala kentu ye ka sorkar jela bakadai ban penbiang ru ye ki marbam shiki nong bela ki basu im bela menstep bat het kau da med lada ka sorkar kadang yai penjelan ye ka jingkang dam hapo ka jela barok kawai kum shibenta ban yada na ka jingsa priang jong kunyang jingpang COVID-19 haba keren cikilat pathai kubor ke kong Angela Rengat kala kentho ya ke jingbam la jong ke sorkar jela ban penbiang ki marbam reson shikilong ying ki baduna ha ke yo ke kot ki bala syakta hadu kata-kata nagadau ke jingbam yo lat syu ban lej bela menta la shibnai kenti hagajo ke por ke kong Angela kala ongru bala da shiki weipat ki jela ki la ban sam yu khau reson hadu tengkong ying jong ki breu hanrai balai pat Hagani ke jela Meghalaya kampat la satya ban samlut ye kapisa bakalamang ban ai jingerap shiki nong belas ngi kumbala kular nedu snem arajar arpo. Kat baro aki jingpen snow jong kaseng ne jong kiru kakak sorka ban ong ba nadati ong yang ni besong haye hadi bandan kataka jingkersan pisah. Ndrek ngap man bet. Kebamen sim snem ro kataka jingkersan pisah ke tempat poi. Tiba-tiba koi lah dah kita kinong di madan ne, kinong ne taksi ne, kinong belas ni ne, kinong trei beriu ne. Tila dah kalau silong kum ne, pan kinong di madan ngatai berok kinong song present je, kin sami sama dah. But tau kau bang man air poi. Bon ki bamdan kakak, ndai ka sorkar ngam i kum baka sim kya ban penstet kane ka jing le sim nong kum kilat ban ai ki kau ban ai kakak rason. Kami jelas tidak bersama berkat penuh dan ditempoi kau pergab ye dan kita kibla jenja. Sani apa deh? Mendan pun kita akan berkat. Barasis ni barasis ni kira ban berkat bagi ailat ban yaj ban salan yu dong yong. Bam mana rumah ban ya bam. Unong yo ru wei are untuk bayar penyak ya sorkari. Ye katu kila ban haulat. Ndai ki brek bela asdang menyiap ngan per tempat sedang tang memperkat lo. Kelada kalong kumne ngam tharai kila ban wa daw lada ki breu simet bat ki bela sen jing e ki mi samadan. Nama kim don lat sudah kumwe. Di da pipet ye ki nongrap ro. Kila syu yan man kasni. Ban tentu hata perkat lem ngin le kum nongin le di syai. Ndai ka kom perkat kalong ka ba kensting haru kata-kata ye kini ki basem jing e. Tikum kene ke sorkar lada kadon makanan takak hlamru barok ngitip pakadan barok ngiatin barok ngimpa banyak yo apang hendrai kumikila ong si ong barok kiti basem kajing hakane kapot bahkan ban so kajing yak ngan ban baban kane hlam hendrai kimpai phang tilada kalong kumni kajing ba hi kadai halar sorkar barok nadong chief minister sadu ka birokrasi ru ngam i kumakili pelajing mut ban perkhat bakum nu ban dan kataka economic activity ne ka de ka thit nang ba la ban im hamtam kitu ki ba kamai men sni ba man mi ti menta nang ni lada ka sarkar kam pat krahi ban pet kum nu bakan unlock bakan yarap bakini ki la ban di ban song barok kim na ban di upai so uthur kitu ki badon ki ma hnrei ladangi simi kata ka sistem bat ong bania song jingai bania le ka odd even nila hi hnrei imak kam don kan ni kaman bat lada kalang silong kum sa ki bri ki sa sim hi ki rai hak ti la jong nama ki hak bania sa ban pati ni ka long yeng di mata ka sniru kan ni ka jing mi kum ni kadi ka ba kala jencar sa ba kala na sumdon la sa kum wei ka sorkar kumbang ila dawa ya kata ka jingkersan pisah hauli usnam kadeban announce menta ya kitu kepala atu bala hak bala hem ya kitu pisah ka bamut ai men sim snam ru kadeban poi mar hakini kisihi la shay la shisin adin point pisah harul adin poi hak khadab yang kibril ka MHIS ka NFSC card ru kadeban la ban le dan kamon la reilang bagi snong berkala
ban pen urlong kini ke ban kampen jai ki pai ba kam tam kum pakani kapor sepak lam mo ngi la khmi nanti hina ki ba ki kin yara pe ki pai ba re ngi la pe am tampoi sonoro watang ka pisa ka baki ong ya ka tuka news pas tayor tim ai naka news pas tayor ka poi si ki benai hadu lagi inriu benai ar hajar si spa berkat ki bai melu ne bai penyang ne bai yeng na nalor kata ya ka tuka ar hajar si spa ru ki don ki bun ki bamyo ki bayo ru ki dan ki bayo news pa daras ka pisa ka man poi re se e ka le ngi kerpat bangi sotu bakani ka klam kanung kut re kanung kut hendrai kiri ban sotu kiri ban berkat yu do gosok at least ailat eki bakin mi bakin yo bakin bela lada pi khang sa khang dam ye ki em kala dei ka por mentai ki MLA swa bakin yang ru em ki bam smai ki kular yo pat ba ngangan don lang bat ki kani kala dei ka por baki kin ki dei ban don lang bat ni nak tulop jong ki baki em da keluar kila ban bentale mengi ki baduk pasuk ro lam da kumta kam mentoi ka jing long MLA jong ka jing song suki jong ki ham tai kam mentoi kila kala dei ka por baki pathat no tau ka ba kum baki smai ha ka por baki yang MLA kila dei ban pej benia ye ki bri ki bam don ki card ration nadu ki MHIS card ro namar balai dalai ki apang hang tai la dam don tai suyak du em bam don card ration ro kum hang ni ka por basong hayeng tau uyap em klam khau klam yo ka pamai ka ji baru ka ki trayeng ro kin nomlong kum ju kin don ki ban ya ko nyo hang ni ka IYA kin don ki bam kwa are ban pen sakut ka bayeng kin siu na la da kim la da ka sorkar kan par kharem kani ka khan kin nom la ban te la kan kan jur susu nama ki pa kim mi ki pa ki la ban sa thani la dien le ki kun kin nom la ban pe ki thia thnan ada kampe ko kani ka por mentala no kampe sano kata kacing bam smai jong ki bakin pe ni dalam ko pa long nakaseng ru mo kini no ka jing no senyang jang ki brio ceki bro simet kila ya no senyang kadon ka tukafan balaya ris nakaseng mentala arta yo kanthi ya le sam saki member ki habjit swa kinu ki member ki bala jenjar kala kila ali sam sai kito kila ali sam ki bri ki bamde ki nong de madan ro ndre ki ba paramarjan ki bala ayak ngan ki nong ya kali ki kila ayah sam ndre kat no kan un ne hau basan kilo 10 kilo basam ta dade kalong yang ke bah ndre ngot ki bri o hayeng last ni la kut license shet la lot untuk ka tika kam ram to ka sarkar te berpej pakadan kan ka jing ai bam ID Ibril simet kin syukran para maki kin ya no asamyang ma sakawai ro mensim senam hinakan ma for baki sedang ya kan ka unlock mo baki polis baki dukan kumni kumtai kelam perkhat ikinong di madan ki hab yakhi hak ka paru hab ang lanu pinsa yangi ka jing sisa ka sarkar ka di pen perkhat barabor nama dan suasana nama ki ba jenjar tam ki sathi bat kan mau ikani balada mami kum ka imlang sa lang imla an penbiang ki ya ki ba sarot du ki ba sa lungdo kani ka imlang sa lang hi brok ka sakta bat ka sarkar ka di masing pu kata ba mentah apa ba unlock ru ki ban perkhat sa kumno ban ya kitu ki ba di men step ba men mit ya kini hidupan hek mentah lele ki perkhat ku mangangan ban si ban kitu asitu yu doyong ki perkhat man yu malik doyong bu salan yu tu doyong ti ngimla asu ban ya ngap ni kaban ai jing mot ru kim perkhat kim pusan holor ki jing mot